their mind, because they will never share with us in the party meeting. So whatever you have in your mind, it stays with you. So for that, we cannot comment on anyone's mind, and we cannot just blindly say something against them also. But we are waiting if anything or anyone taking steps of withdrawing from the UDP, then that sends it, or in the same constituency, we have to file somebody else. Ready, and plus we are willing to go along with the scientific, plus as per the guidelines provided by the central government, but it should be feasible in our area. Recently they have given us, no doubt, the open cast mining. This we have seen, and we tried it also, no doubt. We accept it and we tried, and it cannot be implemented. Kaseng Voice of the People Party kalakan tu ika sorkar ban penne ya ka deficit grant in aid da ka bamaham bagi kendon ki badang wanra dangshen kila ban pentelot ya jing puli ki bak ham shalor ha ga jilla ha ka shithi bla pha sha menteri ketenat ki kampuli puthi uba lakmen rimbui u vice president Kaseng VPP u Dr KH Shen ula banjur bakla dei ban penyar ka jing trekam jongka shaki college khamtam ki tu ki badon shaki jaka nong kendong bat kentu ya ka sorkar bakadei ban pet ya jing e ki day bat ka jing siu kabaday katkum ka UGC bat ya ka dearness allowance kabaday ban siu sya kinong hikay kaseng kaladawa baday ban penyo ya ka jing siu kabakat kum ka UGC sya baro kinong hikay kiba hikay haki college deficit bat ban pelat no syen ya ka DA UGC pay scale kumbayong i-implementan kalong kaba kajing tumu right from the beginning kada ban attract talent to the profession, ban attract good people ban want to teaching profession. Re kumbakalong manta government kaprasang ban do away with this UGC pay scale nai kaba ni na kaliang ka party ni so ngi meha na marpa la pile akum ta government kong kaprasang ban improve your education. At the same time they are trying to do away with the UGC pay scale kata kan impact sibon your education na ka state, but kanong kabag ta sibon ya ki kon samla jungi barang ni ta sakmat barang kiu nei ki barang pas ki dang yo ki kiri ki ba pair ki pas ya ka net ki pas ya ka PhD ki don ki publication ki jong ki dre benta la ka government ka le kom ni dai kanum attraction but ka teaching profession kanum long shu kata ka balong permanent mabun kin chuan le ka jakari temporary shelter ki tang shu ola chui kin no Kaseng Bharatiya Janata Party kalakan no bagi seng san hima kiba persya kiba dan Meghalaya kila pendon kam dekan nyam ban pensngau thu baklai kinong tep vote bang khangla ya kaseng ban penyar ya jing tray kam jongka ha gajella unong ai ktien kaseng BJP uba M kharkrang ulaong bagi seng kiba persya kila shim dakalinti ban pendon kam dakan nyam ha kapor election na marbakim don daki way pat ki daw persya ha kabiya day bat karoy kapar bat kumju bat kabha kamiat ula kadaw bawat la kitigi seng kila le ni kabut kibriyo suki kila sedang ban yoi ya kejing ya pher hapadeng kijing keno bat kijing shisha uba kharkrang ula banjur baki nong ya lam ki badai ki kristan ki badan ha kaseng BJP ki jupen sngaw ki mat ki basngau khia ki bia dei bat ki nong shong snong bat ki nong ya lam ki badan ha ka sarkar padeng ru ki snap ya kita kijing pen sngaw and balibati ang takanyam namang rapor election kinmi ki political parties ki bamla ban kan tho ka BJP da kumoi pat at stand kanyam kimla banong malada piwara ka BJP pinumyo surop pinumyo highway pinumyo ki jingyarap namta ki beduk numyo numyo kimla banong makla yo lut dan le komno ban ketik ini pendria da yo kilech ba BJP so mai tang takanyam the kanyam is something very emotional and sentimental to every single person. They try to play on that emotions kan the class da poi da kapor matang gibri class Kashilong Roadway Project kabala ap kami ilenti baro shikata la kami ilenti bo on la ban pendep no yaka la shimsnem katkum bala yathu da ke agency bla pentrei kam yaka kabala pentikna yakane hakapor bo MLA ka South Shillong uba Sanbor Shulai ula lej ban jurip yakate ka project ki officer ki ba pet yaka project ki la pentip bayaman laudieng bala pen khlem on thung bujli shipotali ki wei pat ki dieng ki bathamai kum shibenta jong ka jingyada yaka mariang
Kajinglut hakabashna ya kanika roadway kalakot syakashispa san puwe klur tingka balak kami linti bakan kentir ya kakam jungok kai hasilong da kabapensuk ya kajing penyaso ya kijaka bat kring ya kinong wan kai ya kadi kajing jurip lapen long hapo jongka pragati path yatra kabalong kajing penpau ya kajing dap khat arsnem jong kajing sinshar ka sarkar umodi bat pen i perthai ya kajing tei neki project bala bei tingka ka sarkar pedeng every central project. So that's why last time also we have visited Mohan, the brain behind this project. Seeing the titles, like we have listed here, it really moves our things. Sometimes. But hopefully, ka time of completion, ka tender agreement kalau license, dia kerang bun kapur, but hopefully ka jika Badminton bagi kinong yalam juga company bagi engineering ke jongki kiong by next year. Kin pendap Windows number 1 lan pendap han over support ka tourism department bandar yang department lah je tray lang bat karaj laban dorbar kumka agreement ni bangila yasan agni sistem ki beladap project angne kan kring cibun ki tourist na borok kawai kari India ka jungi na north east borok kawai te kan wara apa ki wan ki tourist ban enjoy kan ka rope na po silong viewpoint nang kana po bloom silong bagi ang mo adu ang na try kada ka landing kan long bangiyang mata po kana ka silong madalaban Kumshi binta ban rakhe ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ka Sanker kalapanlong ya bon tali ki program pensngaw thu patba ha shilong menta ka sngi da ka bapen pawi ki jing ki bedang yaimi na ka por sha ka por na mar ka jing pen don kam ya ki jing di pen buat ba ka jing don kam bakirki ban yada ya kane bat ban a jing sumar ban yokhia lasdang ya ka jing rakhe da ka bapenlong ya ka jing yanya tuk tuk ringkat ka jing etrelang ba ka kenhun cafe races ka balapen but pat da ka jing kajing ruai nakito ki badang sya sumar hasan ker kabalong kadak jong kajing kermen ba kajing yang scam ki doktor ki batbit ha kani ka phang bakin thop yo Dr. Sandis im Dr. Kam Chermang ba Dr. D Khongla kila banjur halor kajing don kam bandon kajing etrelang bar kishnong ki thau ban shemi ki lat ki lenti ha kapor ka babyang bar wanra ikilat ki lenti ki bakat kom ka juk bamenta banyale persya ikijing ki bami na kajing kiyo jong kajing dawa ki drug bat kajing khayi brio kat banang kiyo state hashitalup ka perthai. The message is don't start, do not touch, because in the beginning it might be nice, it might be good, it might be pleasurable, but after some time it doesn't. And as they say, once an addict, always an addict. We don't want children or young people to reach that stage. So we keep talking to children, we keep talking to adolescents that they should never start. So today stands a very important day for all of us. As bikers, we've seen a lot of alcohol abuse as well as drug abuse. So the reason why we're collaborating with Suncare is because this is a much needed area where not many people have actually, it's still a big stigma in the society. So in order to fight all of this, that's the main reason why we were coming out. Everyone is taking out their time early in the morning just to have a ride and just to show people that we are aware about all of this and we are fighting against drugs. Kajantia National Council belalam khmat da Presiden uba Sambor mi lingdo kalai kendu baru MLA ka Klik Riat baru balong ru advisor jangka mining and geology uba Kermen Shilla ban pa ni kajing syai ka biadai kajing pendankam ya ka Meghalaya Environment Protection and Restoration Fund ka JNC kala say madan lengba kajing keli ha ka RTI bakatanat mining kam Shimla ban ai kajing tip ki babnia ki biadai kinong yo mentoy ne ki kendon bala shim ha ka biadai bat kajing ai de ki wei pat ki lat kilinti ya ki badai ban yo kabla pens ngau khia ya ka jing bom shai ha ka ni ka liang habala a ya ka dorkhas ka JNC kala kentu ya ka sarkar ban pha ki district committee ban lum jing tip ya ki tu ki long yeng ki bala sha kta bat pinti kna badai ban ai jing yarap ha ka liang ka pisa na ka benta jongki u advisor ba Kermen Shilla ula pinti kna ba unsa pej bha ya ka ne bat ra ya ka show mentri ba pej ya ka kam tahawa pagi yang ni ke RTI kawa pensengau longo ikam ke sento halor ke jingkeli kawa boi cepang kita ki affected person lane kita ki bru ki wada chak ta na kani kakam na ka jing chak khang yong umuyong
Handrai the panila ka jingtip waka kayi waka ni ka government lang baka mining and geology department dalek go ne benta uyarap ya kam kini ki long yung long sem ki wada chakta na ka jing kang yo muyong handai ka open snau si ye ikam ka sen ka jubab yang ka department lang baka RTI hi ong not available naga kam ki muyong the pa jing tho i chau advisor yang ka mining and geology department usar kermen shila woman leh joy por kamu lokal MLA yang i tada kerpat iya ka state government lang baka yung advisor yung ka boto u instruct gi ya ka district level committee yung kani ka fund Ka office jong i District Social Welfare Officer ang kat kajing atray lang bat ka Eastern West Khasi Hills District Police kila penlong ya kajing rakhe ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking hinin kasngi tho ding Hatirot Singh Memorial Hall Mairang. Yang ni ka program la penlong hapo kapang Nasha Mukt Bharat Abhiyan Viksit Bharat ki pehchan. Da kajing tmu ban pensngau tho pajba syapang ka imlang sa lang ka basngan bat ka bakot bakhia da ka balat da kajing pendan kam yo drug. DSP uba PS Marwen ula penpau ya kajing donkam ban wanra ya kajing snautu pajba ban yada ya kishnong kitau na kajing pendonkam ya kajing di penbuat katba UOC uba S Karjana ula banjur badai ban yada ya kisamla na kajing mlien ban di buat bad hikai ya ki pajba ya kilat jing yada na department of social welfare dan hangne of everything else. Kata gomot, lada gila padlong ba adaka haka sore kata. Bat nan ong yaki haka experience ka jongahi haka tabama kakrau haka imlang salang. Kibapen kayadro ka District Social Welfare Office rengkat kajing atray lang bat ki board penyait district kumjuru bat ki wei kitanat sorkar bat ki NGO kila penlong ya kajing pensngau thu pajba haka district hapo kapang Nasha Mukt Bharat Abhiyan kumshi binta ban rakhe ya ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking arajar arpun rio la penlong ya ka program ha District Auditorium Library ha Jowai haka tiga limpung la ya don lang Additional Deputy Commissioner uba DV Lingdo kum ukongsan ubala pelat ya ka thop jing tho jong katanat kijing ya kren haka tiga sngi ki ken thop ya ka jing kwat jing khia haka bor perkhat kijing ya kren chapang ki ken don an kijing pen sngo tho pajba kijing pen i ya ki film lingkot bat ki drama bat kijing pule ya kijing smai haba kren haka jing ya lang uba lingdo ula pen pau ba kini ki sen jam traikam da katanat social justice and empowerment kalong banyele persha ya kijing pen don kam ya kijing di pen buat bat pen tikna ba ka sarkar ka trai ratba banwan ra ya kan Nasha Mukt Society Nagkong to experimentation. Second, regular use, financial need. Fifth, Henry ngot ki dekot jong kaway ka long yeng na kasnong Mau Lights EMN ka badon hapo Eastern West Khasi Hills District lapin kit no sya Tirot Singh Memorial Civil Hospital Mairang hadian balabam yo tit klaw hanin kasngi katkum i Elmitina yaupnyau ila yathu ba ila let khetit hajan kalingkha jong i bat shet jing ta ya u tang hadian khdiat por bala de bam ka khun jong i upersa kurim bar ki khun ksiew kilas dang kempang bat yo ya ka pri pen hiar kumta la pen kit no marmar ki ti khot ka long yeng sha hospital hakapor khandai baje menmiet ban yo jing sumar na ki nyau ngut ki khot ka long yeng I wei na ki khun ksiew I bom shim la bam yo tit em shim la JIA Kamrong Mahari Association Tura kala penlong ya ka workshop halor ka garo customary usages hakas ngi satjan ka arpun nyautrik ujeliu ha district auditorium Tura haga ka program la pensngau ya kiriti ba ki dustur tenrai jong ki garo unong ai jingkren u rakan M Sangma u badai u secretary jong ka garo heritage village ula penpau halor ka jing don kam ban penne pensa ya jing le niam on tap brieu bat ki jing ya phliu jingmut halor kiriti dustur ha padang ki garo ula penpau ya jing sngo khia ba ki pateng ki badang lung kim shim la sngo thu shu ila ka jong ka tenrai bat ka jing long kerpang jong ki da ka ba kedau ba ki smartphone ki la ya lam ki samla ban jngai na ka rukom im kat kum ka kolshor haga ka workshop lawanya shimenta da kinong hikai kiriu shampang ha ka economics kinong pulie PhD ki samla pulie graduate bat USP traffic Tura urupam ar marak people in this generation, our children, they're lagging behind.
what we are and where we are. Every community has its own identity, and the main objective, the main principle of this program is to let our children know the reality and our ancestors, the traditions, and to protect and preserve our rich heritage. Kajantia Tourism Environment Society hakajinget ray bat ka IQAC jong ka kiang nang ba Government College bat balakershan ka Chief Minister Youth Development Scheme kala penlong ya ka workshop ba shisngi bala kerteng Empowering Youth Through Sustainable Tourism ha KNGC Multipurpose Hall Jowai. Hagari ka program kila don gijinga mir jingmut bala lam khamat da kiriu Shempang ba kentop ya Dr. Benjamin Lingdo jong ka nehu bat u Dr. H.H. Morman hakaba ya gijinga phaliu jingmut lapenya da uba R. Lamari. Harian kani uba F. Kharkangor, Principal Secretary ulai Shimbenta Kumukwangsan, haringkat u Principal ka KNGC uba Hercules Toy, barki dekat ke JTES. Uba Kharkangor ula penpaw ya gajing wanra jingkala jong ka Meghalaya, hakikam jingok kai hakini ki arpos nem bala dep da ka bakadaw bagajing don jong ki nongwan kai kalatam ya ka iway point pra million. The discerning tourist now will want to come and spend time and learn about the craft, the culture and the cuisine. He will want to know about the tourism and the textiles. He will want to blend the heart, the harmony and the heritage of the people. He or she will want to experience the culture. He will want to experience the food. He will want to sample the way of life of the people. In the Department of Arts and Culture, if you look at our logo, the tagline is rooted in nature, connected to culture. So we need to move ahead now beyond sightseeing tourism. The point tourism, as they say, that you come and see point A, B, C, D. But the discerning tourist now, he or she wants to immerse himself, to learn, to experience. Mentapat nganya page ki kubor na keleng ka thanj ti lami ngi. O Superintendent of Police Katin Sukia Umayang Kumar lapintikna bagi arngut ki bala suba bagi de ki dekhot jong ka kinhun ki ang atiar ULFA ki la sha akem ha ka jingkhanra jong ki pulit hatin Sukia district jong ka jilla Assam. Kani ki jing yo akem ka de sa ka way pat ka sin jam jong ka jing yai persha ka badang yai shaprang ban khanglat ki kam le no ha ka than. Ki bor pulit ki dang yai penlong ki jing tokit ban pentikna ya ki jing don benta jong ki bat ka kinhun bala sha khen be an. जो केस होते हैं আপনার মালিক নিয়ে আমার ইনভেস্টিগেশন আজ হইছে আর Mentapat nganya phai shiki khubor na kelengkari. O Vice President CP Radhakrishnan hakasngi tho ding ulapen pawe ke benta bakongsan jong katanat MSME hakabayalam ya jing klein jong ka yo ka kot hakeleng ka perthei kabadang ai jing kren hakajing yalang halor ke MSME Day anajar arpun rio ha New Delhi. Ula ong baki MSME hapo India ki penpawe ke jing shlur bat kamen sim seng kam seng jam jong ki nong seng kam seng jam jong ka pateng ka baningkong da ka banok senyang hadu sanpo na ka shispa ka jing shalan mar baro jong ka ri katba ki dang penne ki jing long ki babha. U Vice President ulakintu yaki nong seng kam seng jam ban penan kam yaki core technology ki bathamai ban kintiw yaki jing penmi bat ka jing bha da ka banjur ba ka jing shem thamai ba ka jing penyahap ki long ki bakongsan ban penne yaka roy ka par ha katanat. विकसित भारत के पथ कड़े आप सभी के संकल्प को नमन करते हुए
आज का कार्यक्रम को यहीं विराम देते हैं और माननीय उपराष्ट्रपति महोदय आपका बहुत बहुत आभार। आप सबसे I am always saying that this UN theme on this day is human-centered entrepreneurship is an AI-driven future. That is the concept they want to get. Again, so many people are so much afraid what this AI will do. If AI comes, so much of people will be losing their job. We may not be that pessimistic. This is my humble request to all of you. When the computer got introduced in our country, so many people thought this is only for well-developed countries like Western Europe and America. It is not for us where the population is so much, the job opportunity we will be losing. But when the computer get introduced, the software becomes the strongest area of India. We produce more jobs through the computer technology than what it was previously. Menteri Ketenat ki Kampo Yeng bat cooperation ke Sarkar Pedang Amit Shah ke sengi sajan ulah penmenapat ba baik jing Syakri jong ki taksi kamai bala ai kerteng Bharat taksi on penyar ki sanspa teli ki nong ba ki sor hakini ki arsnem banwan haba jing kren ha jing pelat yakini ki taksi usha ulah batai yakini ka sien jam kum ka jing pen keladur ha ketenat kooperatif da ka bapenti kena baki nongnya bala khot da ki sarathis ki long don benta ulah ong bakane ka rukom turai-kam kan ailat ikinong nya kali ban yo ya kabha kabakam he na ka jing kamai kat ba ki nong let nong wan ken yo jing mentoy na ka jing Syakri ki basngan bat ki babit dor કોને સુરક્ષાનો અહેસાસ કરાવતી આપણી પોતાની ટેક્સી એટલે ભારત ટેક્સી જેનો આજથી ગુજરાતમાં ભવ્ય શુભારંભ થઈ ચૂક્યો છે સૌને ફરી એકવાર અભિનંદન और अब इस कार्यक्रम के अंतिम चरण में जाते हुए आमंत्रित करते हैं भारत टैक्सी के सीईओ कर्नल हिमांशु जी को आभार दर्शन के लिए पधारें। आने वाले दिनों में यातायात के क्षेत्र के अंदर, मोबिलिटी के क्षेत्र के अंदर ये हमारी कोऑपरेटिव नई ऊंचाइयां छूने वाली है, इसका मुझे भरोसा है और ये सफल भी होने वाली है, इसका भी मुझे पूरा भरोसा है। मित्रों, आप सभी एक बहुत बड़े कोऑपरेटिव परिवार के मेंबर्स बने हैं, जिसके अंदर देश के करोड़ों किसान जुड़े हैं और आज से ये सारथी भी गुजरात के इसके अंदर जुड़ने जा रहे हैं। हमारे प्रिय नेता और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सहकार से समृद्धि का जो मंत्र हमें दिया है, वो मंत्र को मोबिलिटी के क्षेत्र में, यातायात के क्षेत्र में भी चरितार्थ करने के लिए आज कोऑपरेटिव अपनी पहुंच बढ़ा रही है। Mendapat ngenyaphaj ki khubor na keleng ka perthai Menteri rang badu kari Narendra Modi mentaka sengi ulami na kari balik jengo lai sengi ya ka Seychelles ban yeshe menta ka jing rakhe Jubilee ksiar jong ka Seychelles National Day kom usimbut kongsan kane kade ke jinglet jengo ka baning kong jong u sha kane kari na do usnem arajar khatsan katenat ki kambari kala pentikna ba ka kenhon shipai ya dari jong ka India harengkat artli ki jahaj jong ki shipai duriau ka India kanya shim menta ha kade ke jing rakhe ha kade ke jinglet jengo Modi un penlong jing ekren bat u President ka Seychelles u Dr. Patrick Hermini ban khmi ibnia ya ka jing etrei lang hapadeng ki ari bat ka jing ai jing mot markaliang halor ki mat ki bayade shapang ka than ba chabari ru kumju ulapan bet ru ban ai jing kren ha ka National Assembly jong ka Seychelles bat banyak kren bat ki nong India ki badon ha ka te kari mentapat ngenya phaj ki khubor ya lekai
Khasi Benson Marwen bat ka Marqueen Les Ramsiet kilalong kinong job hakaliang kishenrang bat kentay haka 7th Shillong 10K run arajar arpun rio bala penlong da ka Meghalaya State Olympic Association haka step jong ka sngisat jan la penlong man la usnem hajan jong ka International Olympic Day haka jinga mare la yo iya ka jingwan ya shembenta de kispa angut ki brio nadu ki badang kena hadu ki bala temen Khasi Benson ulaya lam khmat nakaliang kishenrang ban pendep hashwa ya unong job ha usnem arhajar arpusaw uba one bok el mauplang bat uba judam pawa hakaliang kikentay pat ka Marqueen Les kalawan hakakerdan ka bahakli edu hadian kanong job ha usnem arhajar arpusaw bat buat sadaka jidalin timpun bat ka Mary Queen Pali kinong job kilayo pediang ya kapisa kabasan hajar tengka Marway kat kibawan ba arpat bat kiba lai kilayo lai hajar tengka bat arhajar tengka la samru ye ki consolation prize bat kinong mare ki balasan pusan snem shaneng kum gajing ai min sim. Number 3 is one book El Mauplang is Junam. Kinong elekai badminton ke India kila peni ya kajing elekai baha jongki ha kalimpung US Open Badminton ha Fullerton California ha ka laingot kinong elekai kila jam sya ka semi final ha kajing elekai para Marway jongki kentay ka Devika Siha kala pen kendit ya ki patba da ka ba penliem ya kinong elekai ki bawan balai ka Rico Gunji jong ka Japan da arpo way khat kandai mentakan hab banyak kun persya saya kinong elekai ka bawan baar ka line Christopherson. Hakajing elekai para Marway jong kishen rangpat u Ronak Chauhan ulayay beteng ya kajing elekai baha jong u da kabapen liem ya Umisha Zilberman jong kari Israel da arphuway katway banrung sya ka semi-final kapadingkong jong u haka BWF World Tour Super 300. Mentaun ha banyakun persya saya usuli yang jong ka Chinese Taipei. Ukidambi Srikan ubajulong teng kum ubaningkong hakapertay ulayo rung sya ka semi-final hadien ba ulala ban penlim ya uliao Jufu jong ka Chinese Taipei da arphuway khandai khat arphuway pra haka semi-final unya kun persya ya Yudai Okimoto jong ka Japan. Mentapat nganyapet ya ka jinglong jingman kasud meneng hakeleng ki benta jong ka jela. Hatura kajing kriat kalong arpusaw degree Celsius bar kajing syet kalong arpkhandai degree Celsius kajing sngam ka haw-haw matakasi kalong nyop khandai na kashispa kajing hap slap kalong nyo millimeters. Habapai pat shanong ba Shillong kajing kriat kalong khat khandai degree Celsius bar kajing syet kalong arpusaw degree Celsius kajing sngam ka haw-haw matakasi kalong prapo na kashispa kajing hap slap kalong sun millimeters. Katba ha Jowai pat kajing kriat kalong khat khandai degree Celsius bar kajing syet kalong arpulai degree Celsius kajing sngam ka haw-haw matakasi kalong prapo na kashispa kajing hap slap kalong khat lai millimeters kandon kajing hap slap bar kajing tiet uperthat Hatura Shillong bat Jowai. Shwaban poy sya kabakut jong kathup khubor nganya pet biang sa sisian ye kimat bakongsan. Pinti kenau nang yalam kaseng United Democratic Party uba kermen shilla ba kaseng kayeteli wada pareng gajing mi ki khubor lamler badon gajing apat hapo kaseng. Kintu kaseng Voice of the People Party ya sarkar ban penne ya deficit grant in aid system da ka maham baki kendon badang shen kin pintlot no iki kerdan puli ba shalor. Keno kaseng Bharatiya Janata Party bagi seng san hima ki bapersya ki pendon kam dekan nyam banyalam bakla ya kinong thep vote ban khanglat ya kaseng BJP ban kieu ha ka jilla Meghalaya. Menteri Ketenat Home and Cooperation u Amit Shah ula pelat ya ke taksi kamai bala ai kerteng Bharat Taksi ha Gujarat.
Bat rung ka Devika Sihak Ronak Chauhan bat Ukidambi Srikan syaka semi final haka limpung US Open Badminton. Tepan lok katung ila poi syaka bakut jong katup kubor jengi mentaka janmiet haduk bina syam yang bat pi la syai kesngi kublei pi barok.